Nyai nguk yu belai ubala peli biang hangi ke negalat ubala yalam bat ubala penyok hangi ia ke nega por ka bakerpang ka bangila banyawan biang ha ke nega Bible study kumbangi juan na kawe kata yau syakawe pat te dei ubelai ubala yalam dei ubelai bala beten lenti bat ubala pelilat ro yang abat yapi banginla ia kaban don haganeka jaka bangin wan ia kaban penlot ia kapor ka jongi sipor ban syong haki kejat ke jong jisu ban yo ia ka jinges lok lambat kan mau bah ka ketin ke jong belai ka pen kan mau yang bat ong wat piau trai kat badang la ban syam ya tukar pat ya kat ba udang hajan ngin kan mau bakai ka bangidon kam kat bangidang im hang ne hasla perthei nalor ka bangilek siki kam ki jam ki jing trei jing ta ladama phi ki balik skol ki balik pule phi lek siki jing pule ki jong phi ki ba pher hendrei nalor kita ki ai barok kabadon kam kalong bangin wat yo belai haga jing em ka jongi kapamalakasngi ngim don hang ne haperthei kata kanong ba kabayai ne lane ka ying syong ne ka jongi kamlong setia hang ne haperthei ong ka ktin ka jong belai hendrei ka ying syong ne ka jongi kalong syaka wei pat kari ka bau trai ulapen kre na ka benta jonga bat jong pi te dei tang kita ki bayai ne tang kita ki bawat ya ka khmat ka jong belai tang kita ki bayai le ia kamon ka bakhoj ke jong belai kum bakilabet haga jing em ka jongki kum taro ndakila lek nang ne nasla perthei kin yo ban ot ia kata ka bakilabet tau belai un kerkho yang ngin ya yat no syafrang ngin ya beteng ya ka ei ka bangila ya keren haga ne katayo ka baladap bat hakini ki khandiat tayo ngila ya keren yang kata ke subjek syapang ka jing pai din ba hagane kata yau baladap ngilaya keren ye ki daw jong ka jing pai din hot ki don shibun ki daw ba penlong yo briu ban pai din hanrei katto katne ngilaya keren kata yau baladap ka ba ngi ong ba kadai ka jing kain sting ban yai ne skam haga jing duai bat haga ktien ke jong belai kababi ngilaya keren bakade ke jing sngo bit sngo biang yalade kabasi ngilaya keren ke jing ya lok bat ka perthai nangta kabadi ka jing jai pede bat hun haga jinglong basyusat belam kalong ka basisha baka jing paiden kan mau ba ka jing paiden kam ju ja ha ubriu kensan haga pareng giong backsliding does not happen overnight kam dei ka jing ja ka bashuja kensan ila ban bu da kata kente henrei it is a gradual process kadei ka jing ja ka ba jai pajai suki pasuki haga ba ubriu usdang ya kaban ya penyesrim rengkat ya lade bagane ka perthei sedang ya kaban lek kelat ya ke jing duai ya ke jing pule ka Bible ka jing em Kristan ka bariu belai bat suki kumta ujingai na ubelai khandiat bat haga bakon upai den bat jengai sendon badu ino yo belai kata ke de ke jing pai den kita ke de ki daw ki bangila ya keren tementa ngin ya point no syaka point kabalai tongin ya point syaka nika main point 3 jong kanika subject jing paiden but haga nika main point 3 ngin ya keren ya kisok jong ka jing paiden ngin ya keren ya kisok kiai kisok kibami na kajing paiden kibakumno ki jai sok kibami
Namar kumbang ngalaong menebat ngajupen kan mau barabor. Galatia lenong banriu dekat banyau kaong. Namar ya ka ka ba ubri ubet. Ya kata unyo otro. Ya ka ka ba pitung. Pinyo ban ot yo so nang ta. Ti lada ubriu la paidin no belai. Lada ubriu la no yo belai. Lada ubriu la jengai no belai. Lada ubriu ngau tenat syok bat belai. Ula kenria no belai. Uhab ban kek ban mat ban bam lane penmi ia kini kisok kibangin ya kerenang ne. Baningkong galong kajing dekut no kajing yadai bajan badu belai. Kata kita ke baningkong kajing dekut no utau desa baningkong dekut no kajing yadai bad ubelai. Kajing dekut no kajing yadai badu belai. Pi ubriu haba ula kela kabamot haba ula pediang yau jisu kadok not jo hoj lama pi kipop ke jo nangta ubriu la ka jing ka batmai ula yait rengkat bat ublei ula le ya kamon jong blei ula haga jing doai ula haga bapule bible ula le jing seng testa ula longru usaki jong jisu haga ne kaperthai ula ya kata ka jing ya lenti nangta uya slok bat ublei man la kapor uya rengkat bat ublei henrei enda haba ubriu ula paidin no ublei kay kabacia yo kalong bakata ka jingya dei kabajan bad ublay kadekut no haga jing kajo kadekut no kata ka jingya dei bad habangi pule ya ka kitab Isaya sanpho khandai lenong ngiken mau ya ka ka ublay ukran nang to sanpho khandai lenong dekot baar jong ka kitab Isaya tongin ya pule khandiat syapang ka jing hap no ka jong briu ka pop kajing lendet ke jong briu yo belai ka bible ka ong henrei ki jing bom hok jong pi ki lapen ya khlat no lapen dekut no ki jing bom hok jong pi ki lapen ya khlat no hapdeng jong pi bat ublei jong pi bat ki pop jong pi ki laka ya ka khmat jo na pi kat ba om sngew kata kalong kajing shisha haba ubriu paidin na ublay kadekut no kaya klat no kata kajing yadai kajong ubriu bat ublay kajing yadai kaba jan bat ublay kaba ubriu umat sisin kasngi usyam ya kajing hon kamensem usyam ya kajing jathaj kamensem hakata kajing yadai kabajan bad ublai usyam ya kajing tengan kamensem upalai kajing mot kajing perkhat henrei enda haba ula paiden no ublai kata kalat no lapen ya klat no ya kajing yadai kajong ubreu bad ublai bad his ngotho kai kabami haba kala ya klat lane habakala dekut no kajingya dei kajong beriu badu belai hang ne ka bible ngipule ba Isaya hang ne wong bat kipop jong pi kilaka ya ka khmat jo napi dei namar kata-kata ngimla ban yo ya ka jingdon rengkat ka jong belai ngimis ya ka presence ka jong belai haka jing ka chongi ngiyat klam ublay namar balay namar laka no ya kata kajing don rengkat kajong ublay daka pop daka jing paidin daka bangi kedup ya kaperthai daka bangi lait ban ya kersum rengkat ya lade ba kaperthai kata kajing ya dei baru ublay kadekut no badu Isaya ong syusyo kat baun sngaw itu ikentin kapamot bahabangi duai syo ublay ro yo sngaw
Ublay myok sngau. Kan mau wat nam sngau thu bakala. Ublay uyok sngau ya kecing duai ke jong nong pop. Tang baladang ngijit hi ban kedop ya ka pop. Ngijit hi ban it ya ka perthai. Kata gen ka ba penlong ya ublay bo nam la ban sngau ya kata kecing duai. Kajing duai ka ba ubriu u kedop ya ka perthai u it ya ka perthai u ya mujabat ka perthai nang ta u duai syo ublay kata kalong ka ba arsap bat kajing le man le akmat jong ublay. Kan mau ya kata kajing shisha. Teu tau deu so ubaladangi phaiden lane mano ki ba phaiden no ublay. Ki do no ya kata kajing ya dei ka bacan bat ublay. Tongin ya poin sya ka baar uso baar. Kajing sngau thali bat sngau sudah hakaman sim. Kata dalam kebaar. Kajing sngau thali bat sngau sudah hakaman sim. Hi kane kade kawai niki jinglong. Baki samla. Wat ki kena aro. Ki tip bahaya kata kenten bat ki ong sngau boring. Sngau boring, sngau leng a pisa gaman sim sngau thaj sngau tenat. Boring mo nganget ngi sngau tho ya kata. Kai ka bami lani kai ka daw ba penlong yang ngi. Ya ki babon, ki khon, Kristan, ki khon, ki jong belai, ki mat, ya kata ka jing sngau thaj, kata ka boring, ngong biang saisin, kadau kalong, namar kadon ka jing sngau thali, kadon ka jing sngau sudah, hagaman siyam. Kadon ka jing ong kumne, haba ubri uphaidin, the peace and joy of the Lord. Kajing sok bat kajing keman kajau try are replaced la bujeli by confusion, guilt and inner turmoil. Ya kata kajing sok kajing keman kaba ubriu yo amat na ublay. Haka jaka jong kata kajing sok bat kajing keman. Kawan kajing kelumar tagadau sngau sakama. Kawan kata kajing sngau rem. Kawan kata kajing sngau pisah kabana pok mensim ba umdan jing sok pok mensim. Hi namar ba ubriu uphaiden na ublay. Bad kabami nang ne kaleng a ka mensim. Kapisa ka mensim. But nalor kataro msngau don direction kajing em. Msngau don thong kajing em. Plus nalor kata ngimisna ya ka fokus haga jing em kajangi. Ngimisna ngilajna ya ka thong. Ngilajna ya ka goal haga jing em kajangi. But day namar kata-kata baro kimi kijing kelumar sudah. U David ulamat ya kane hagawai kapor. Kaba ulakum phaidin. Pi kai kaba penlong ya u David ba unhap agapop. Ngipule syabang David haga jing shisha ublay ladap map ya ki pop ke jong David. Namar ublay haba umap ya ki pop jong ngabat jong pi cukan mau syo. Hendrai mangi pat ngidang ya keren hi ya ka pop ke jong David. Daki hajar senam haduk mentah. Kan mau bahaya kata. Haba ublay map yang ngabat dia piro. Ula kelet bat kan mau syo. Hebrew shipau kan nyau gong ya kata. Iki pop jong pi bat iki jing bom hok jong pi ngan kan mau syo. Dan rei mangipat ngidang ya keren bet ya ka pop ke jong David. To kam lay kalong ke jing hikai. Ke jing hikai bapen kan mau yang ima. Syua ba u David unhap hakato ka pop. U David ulada phaidin syua. Kaladon kajing phaidin ho David. Ngap ni thu khanai phi. Namar bakadon kapor gaba u David usyong haying. Umdon ai usngau
pisah gaman sim lane usngau thaj kumno shusngau dan te jing sngau mdan ai ban le kala ban long kum taro ti uyeng kai shate sha jerong shate ying sim bat anda haba kumta upet syat gadiang sekamon sya keleng uyo iken ya kata kabat syaba mo bakadei kata ka jinglong ka Joe David ka jinglong idol haga pareng giong idol kamut bom le bom don motif bom don jing temu bom don tong bom don kam bom don jam bom don balong jai pede balong jai tu kumto mo long idol kadai kata ka jinglong bala rung ka mensim ka jing berkat ka ba bakala how David but tai jinglong ken sting na itai jinglong ken sting jong David kapenlong yo hado bau perkat kanang rung hao hado bapoi upot kum bangitip ya ka story na ya tu benia uhab no katu ka jing hab ka jong David kadai namar ba ulap haiden halaka do not syabar kampau tang ba halaka do not ladon ka jing haiden mdon batip mdon ba yo i kata hendrai ladon jing haiden hapo ka do not jo ti kai ka balaja andala hap hang to dei hang ta usngau tho baplang kini ki ai baro ki banga perkat bakilong ki bala ban ai jing suk ban ai jing kemen yanga plang kene ka pop ka banga lale plang kalong penban ka jing ijli hakmat jong belai bat plang kini kilong tanggi jing riam yanga bat gamen sim kam dan jing suk umat ya ka jing sngau theli bat ka jing sngau sudah dei namar kata-kata ngipule haga sam basan puai dekhot kabashipau hado tangin ya pule shipau hado khatar sam san puai dei hangne ba u David uduai ia kena ka jing duai jong ka jing kala kabamot umat ia kata ka jing sngau theli bat ka jing sngau suda ia ka jing duno ia kata ka jing mot ka basisha bat ia ka jing temu ka basisha chong ka ka jing em kaleng a ka pisa ka mensem ka jing kemen ka kenria no na ka jing em jo tangin pule ka Bible ka ong to penlong ka do not ka batmai hapo chong a ublei batu pentamai ka mensem ka babet hapo chong wat berat no yang anak mat chong me bat wat sim no yala mensem bakoj nanga to ai pat hanga ya ka jing keman ka jing penem jong me batu kersyan yang ada ka mensim ka bakaloy itu ikentin kamtam ibaong to ai pat hanga ya ka jing keman ka jing penem jong me kabamot ba uni ubriu uladu no ya ka jing keman ai pat ladu no ya ka jing keman namar ba ulap haiden na ubelai te aingo yo belai bau belai ulang ubamap bat ngin saya keren ya kita hadir ngin saya keren ya kita bau belai jongi ulang ubamap uba keloi ban map yangi lada don na pedeng jongi ki bala paiden ubelai keloi ban map yangi ban tau thamai ka jing em jongi habangi wan pai show ngin saya keren ya kata dei namar kata kada unong ruai shaman semuang don belai hapdeng ki belai bakom ublai jongi ubas ngau bang ban map bas ngau brayam jongi om jiunom un bat ngau si u kam hun ban isnai la kat no sin bangiram kane ka jing it ka jong belai wat nam do jingkerman pat kadon ka jingkerman ngin sanang ya keren ya kita nang ta usok ubalai bami na ka jing paiden kalong kane ki jing jing jenjar namar ka jing sneng sempat ubalai ki jing jing jenjar jing jenjar namar ka jing sneng jing sempat uble
Kibriu, kimat ya ki jing ya ki jing jenjar. Laning ngimat ya ki jing jenjar. Namar ka jing syak seneng syak sempat hau belai. Ublai usneng usempat ya kita giba paidin. Kenang bakin kendit ben reo. Bat bakin penbet ya laga jong ka jing Bat bakin pai sya ublai sa si senpat. Te kini ki jing seneng jing sempat ke jong belai. Lek se pila ban mudur tip hagano kadur lane karukom kiwan kini ki jing seneng jing sempat jong belai. Kedon ke jing aper ngidai ban sngoto. Ka jing tenjo kadai kawai kadai lakajong amot manong. Ka jing seneng sempat kadai lakajong. Ki jing pensyai kidai lakajong. Lane keren ya ka jing tenjo ublay utenjo ya gibriu gibahok ya gibriu gibayakbet ya gibriu gibariu ublay utenjo lana ya keren ya kajing pensyoy kadai ka bor ka jong soitan ban pengop ya ubriu bon lepop ban jengai na ublay handrai ya bangi ya keren pat ya gejing sempat kadai ka ba ublay u disiplin open bed yan no rayano kibayat kan riang balada i laka i klam da pen bed uto ubri ula ban poi syaga jingcot ngis ngau bahaya kata haga bayadai bat ki kemi ki kpa haga jingem ga baken jado aga jongi ki kemi ki kpa ki bas neng ki bas sempat ki bom tengkai ru ya uding sempat om dei setia bagi kon ki le ya kano handrai bagi kemi ki kpa ki kwa ban pen bet yo bagi kon ki poi syaga jingcot to mdei bata chon mano ban pen sitom ben ya ki kon ki batip sngi mdei kata Dei setia namar ba isi ia gitu gikon de ngibam ngi sempat handrai kadai kajing seneng ban penbet pi ublai ro ule kumta bat kini kijing seneng jing sempat jong blai kiwan hakiru kom ki baper don hateng ba ublai usneng sempat leng bagi jing pang jing sitom don iwe ilong kemi iong yang ba ukon jong i uim runar udakat ujengai no belai uim rengkat ban kana ka pertai ka jing di jing ba ma ka jing sarong kata ka de ka jing long ka jing sarong kat mangas ngau hok kata ka jing sarong te ngaong i te ilong kemi da kumta te pila duai la selamba yong hoi la duai la bon snam handrai umpat kelah ti ong ni tai long kemi habakum ta kong phila juduai teng nem ba ublai un sneng un sempat u tau kon jong phi tai long kemi dem chapa ong te kum ta te sngo mo ban duai kum ta ong kalong ga badan kam ba phin ya trailang ba ublai ban duai syo belai ban ong ablai la dame ibit ban dei ban sneng sempat unu kon jong ada ka ba ro to sneng sempat ya o bon kendet ben reu bat bon kela ka ba mon si sen pej nga pej da khmat jing tai kong ai i ba i benot u tau kon mo ban duai ba belai un sneng sempat kum ta ka than yo pang da ka ba kum kemis ngo benot handrai ublay ujule kumta ya kita ki bau usneng baru sempat kalak ban long bau ublay ai ki jingpang ki ba haga bawat ki doktor poi hadu utara upot baka jingpang ga ba mla syuk ban penkia hadu utara upot ublay usneng sempat ubreu mo ba ubreu on kala ka ba mot naka jingpai den jo lane kala ban long ba ubreu 4 kala ba mot ro ublay sempat kumta te kala ban long ba ublay seneng sempat lengba ki jing dok jing kerdo kala ban long ba ublay seneng sempat lengba ki jing ki babon chat ki baya kendo haga de ka jing namar ba jingai na o te habangi pule ya ka sithi jigi hebro khan ar lenong
Tangin ya pet nang ne, ngin ya pule nado kadekhat basan hado bakat uwei. Kenang bakan syai baha. San hado khat uwei, Hebrew khat ar lenong. Kaongkum ne. Bat pila kelet no ya kata ka jingkentu ka bapen I hapi kumbahaki kon. Kokon jonga. Watnya usting ya ka jing sneng sempat na utrai. Lemne wat snow telat ngai langai. Habadas neng yame da'u. Namaria uba utrai uit usneng bat usempat. Ya ukon barok ya uba upediang. Day nakabenta ka jingpen baha. Bapi Aisyah. Ublay ule ya pikum ya kikon. Namar uno uta ukon ya uba ukpa jong jus neng sempat. Henry lada pilong giba klem jing seneng sempat. Nakababaro kilong ginong yok benta. Kumta pilong gikon pongka. Gikon klem nong seneng. Klem nong pej. Klem nong hikai. Henry om gikon kaburom. Nalor kane. Ngila judon kita kikpa kado jongi. Ban seneng sempat yangi. Bat ngila juburom yaki. Hatungin om kamlong shibun hapo ukpa kimensim jongi bat ban namar ki shisha tang khandiat kisngi kilas neng sempat yangi kat baki ibit maki henrei mau kenang yakaban pen mentoy yangi ken mau kata bangin yo benta naga jingko jo. Te kajing seneng sempat barok. Kam imat menta bakalong kabakaman. Henry kabas ngusi. Penban hadin. Kapen mi ya usok. Basuk ha kita gibala terai maka. Usok ke hokken. Nabakum ta. Tu pinra ya lagi kti. Kadikot ba. Tongin pula sendan duk bakat lai. Tu pinra ya kti bala penhap kriap. Bat ya lagi kok siu ya ki balas sator. Batu penlong ya ki lenti babek ya ki kejat jompi. Ba on om ben pai no ya kata. Kabadko nagalenti henrei kamtam. Ba on pen kaya. Kita kilong ki jing shisha bala keren. Hakarukom kabasai. Bala ringdor bat penyesrim ro. Ya ka jing ya day jongi. Kikemi kikpa bat laki kon. Bat kumcu ru ublay. Usneng sempat. Ya kikon ke jo. Kiba paiden no. Kiba jengai no. Ublay seneng sempat to. Sagawai ngan penken mau ya pi. Menta. Lada ublay ui no yo jona. Namar ngipule siapangu jona. Lada ublay seneng sempat yo jona. Kay gabanja yo jona. Namar ya ujona latip yo the man who ran away from God's direction. Ngitip yo ujona komuta ubriu ubapet no na kajing temu ka jong belai. Utau de ujona lane kidon gibabu haka kenten banong jona the backslider. Ujona unong paiden. Ublay ulapha yo jona ban lek sha Nineve ngitip ha kata mo ublay ulapha jona ban lek sha Nineve henrei jona lek sha Nineve udon ya kata ka jinglong kabayale persya penban yo ublay ulai hiar Shatarshish usyong dagaling ban lek sha Jopa mo syong dagaling pi haga cakaba un lek sha Nineve don kam ban lek hiar lek bet sha Nineve kumbala pa ublay penban ulek hiar bat enda ulah hiar ukiu hagaling bat enda ulah kiu hagaling usyong sha trai jong galing bat na trai jong galing syakpo jong udokha kata kadai kajing paiden ubriu nang hiar nang hiar nang hiar kata kadai kadur jong kajing paiden haga bau jona ula paiden no na khamat jong belai to
Ngabu ya kane ke poin kabangin perkat kabapin perkat. Ja ayu ya ublay ya ubriu lada ublay u ino kumto klem das neng sempat yunong paiden. Ciayo. Cubu ublay u ino yo Jona. Ngapa yo uba unlek shandineve ulek penban syawai ino syato umat dep syato umat lekat baman. Jona ulakut. Endo laki utakaleng langoy sedok kangaman lakut. Henry ublay usneng sempat yo Jona. Syam la ino yo Jona. Ublay udon rengkat bat ujona leng baki tagi jeng seneng sempat. Bat day hang ta ba ujona ulas ngotho. Ukela ba mot mdey hagaleng. Henry ukela ba mot hakpo jong udok ha mo. Uyam bat ukaang ulan nyarang ta. Hakpo dok ha. Bat day hadin kata ba ublay lah hukum dok ha ba un perino yo Jona sagarengkeu. Ti kane ken kalong gajing shisha ba ublay ya kita giba uit usneng usempat lengba ki jing ya kendo lengba ki jing ja kiba per kiba ngi kendo gajing em te khaddo tongin ya tho sa ini we uso ubasau ka jing do no ya ka jinglong sakhi na ka bentau Jesus Christ ka jing do no kajing do no ya kajing long sakhi ya u Jesu Christ ubriu ubapaidi no belai udu no ya kata kajing long sakhi ya u Jesu Christ umla syuk ban long usakhi jong Jesu Christ namar ba ula paidi no belai Lekse sisin kasni ulalong kajing syai. Lekse sisin kasni ulalong usakhi jauh Jesus Christ. Kibriu gila itanat ya o, kibriu gila sngau tanat ya o, kibriu gila yarok ya o. Ulalek jing yaseng, ula im magajing duai, ulalek agamon jauh belai. Hendrai hadin ula paiden no, ula duk no ya kata kajing long sakhi o Jesus Christ. Ni pule ya ka ei kabala tho o mathaya san lenong de khot bakat lai kalong ka ei kabala dangi perkat ba kalong ka bama kalong ka bas ngau shapting kalong ro very painful ban perkat ya kini ki kenten sngap ba tongin ya pule mathaya san lenong de khot bakat lai kabangi ya la lendet barakot pi long kamlo ka perthai Tila da kata kamlo kala belat. Dae on pen bahapat ya ka. Kata gade ka cingkeli. Mangabat mapi ngilong kisakhi ke jong Jesus Christ. Dei leng ba jong ngabat jong pi baka perthai kan yo amat yo Jesus. Dei mangabat mapi ban pen bah ban ai ka jingkermen syagane ka perthai ngilong ka jingkermen ya ka perthai ka balado jingkermen ngilong kisakhi ke jauh Jesus Christ tenrei lada mangabat mapi ngila paiden no ngila kela belat no ka jingkeli ka bami kalong dae on pen bahapat ya ka kabasa nang ta kalong nadu kata Om don kam syo ya ka. Yo nong paiden om don kam syo. Henry tang ban berat no syabar. Bat ban yu ya ka pok ki kijat ki breu. Tenle ayu ya ka melo lada ka kelabela. Ndon kam syo ya ka ne ka melo lada ka kelabela. Pendan kam syai ro kam longkam. Ubreu ubala ya rengkat bat ublay ubreu bala em rengkat bat ublay ubreu bala yo amat ya ka jing e jong blay ubreu bala yo amat ya ka jing pen em ka jong blay upai den no blay hadin jong kata om don kam syo yu tau ubreu satang ka jing jot ka ba hap yo uso jong ka jing pai den
kalong gabas ngau syarkai ban perkat ya kini ki ai barok ai bangin yet yala de namar kata bangin nam long kamelo kabalah kalabalat bangin nam long ken kita kinong paiden Hendringin ya isno hau trai Jesu compare ngilong kumno compare ki ai ki jing bangi kendo aga jing Hendringin IT yala de ban ngin ya isno ban le ya kamon ka bakhot ke cho tau blai unia ram padun kerku yangi ngin ya sange anto bat shwa bangin ya duai lang ngaku bangin ya ruai we jing ruai shwa bangin penuai bat bangin ya duai lang ngin sa penuai kasyon hakaman sim jonga kane ke jing ruai haba keren ya kane ke jing paiden lane habangi ya pusan ya kane ke jing paiden kane ke jing ruai na kanambar ga basispa asau pusau asnong bakhot ga seyon basyong usim jing sok ngas ngau ban yap si sendan ban i bapaladok latwa ka tempel ublay ki kerdop kumjuhi ki gentil ki erki ya ublay bat yangi mla syuk ban long sakhi namar ka jing paiden ka jing syar ki benya ka pertai om tang ya ublay henry yangi la syar ki benya ka pertai te ngin ya sange syua hang to ngin ya ruai kene ka jing ruai bat ngin saya duai lang ngin saya beteng pat ya kene ka subjek kata yo ka banwan to ngin ya yang lang asnong bakut kaseyon basyong usim jingsuk ngas ngau ban yap shi sendon ban ibapa ladok latwaka tempel ublay kikerdo kumjoi gentil kin yara kia ublay bat yangi token mau yu mesa ya kanan ri blaem blasyaka benka shi paya paban yo ben ya uba papen shitom habaya pauan wan pai tonget ase yon ba leipan ba klala